Agani ka episode ka bamenta, tungin ya kami. Ti nakaay ka bang keren mene nakapasdang hakabayday bad u iso bulong idom ni siyam hakani ka dekat ka pra ka ong tu u iso bulong u idom mene ta ong kenja idom Kerja itu. Ini yang ibu lapar scam. ha pas kem lo ka ka kerteng sin ka jong tang ye jam shu mo kendai hadu khat saw bat kini kilong ki jing her pateng ki jong iso ukpa ki kenja idom haulum seir kini kilong ki kerteng ki khun cendrang u isu. U Eliphaz u khun ka ada ka tengah u isu. U Reuel u khun ka Bashemat ka tengah u isu. Bat ki khun cendrang u Eliphaz kilong u Teman, u Omar, u Siphu, bat u Gatam, bat u Kenas. Bat ke Timna kalalong ka tengah bakampo ka jong u Eliphaz u khun u isu. Bat kalakai u Amalek ha u Eliphaz. Kini kilong ki khun cendrang ka ada ka tengah u isu. Bat kini kilong ki khun cendrang u Reuel, u Nahat bat u Sera, u Shamma bat u Misa. Kini kilong ki khun cendrang ki jong ka Bashemat ka tengah u isu. Bat kini kilong ki khun cendrang ka Aholibama ka khun u Ana hang tu lebu ka anak ne. Ka khun u Ana ka khun u kadimlong ka khun ksiu u Sibion ka tengah u isu bat kalak ha u isu ya u Jeush bat yu Jaalam bat ya u Korah ti kum bangala ong menen na sedang ba ye ki ju ki kerteng kimi arsin nasin kan ki kesin ke baar ke kimi kerteng kini ki khun ki jong u isu ti kabalong kaba benrap syu halo jong kani ka thup inang puli mentan kalong ba kumnau Eliphaz ki ai ki pateng ki pamino nang ta no Reuel ki ai ki pateng pamino nang ta pade nakani ka Aholibama nang ni pade ki ai ki khun ki baka kha te de pipet ni long kini ki kerteng ni mo ki baka kha long ki ba mi pateng no Eliphaz ki dan hadu reungut ang ni bat kan thop ya katu ka baka kha katu ka timna ka balong ka tengah ka khampo ka jong Eliphaz ti kani ka timna yo ka le ase kala balong kum ki be ki kurim ki jong u Jacob la ni jong Abraham ki tengah ki khampo ndai ti ka jigi dei but u kum Eliphaz kamut yau tu khun u bakha na kani ka jing song kharu la nyo lang ha kani ka jing her pateng Excuse me. Kani ka jing penankam deh, besar ka i syahmat lagi penankam mentara lagi syam yang ni. Ki tengah ki ba hapo ni tengah ba kampo. De kadang gue ketir hari ngaji asno ha ki penankam ki akham champang kon kubain. Kayak rengkat kedan kata. Di tengah kampo. Tem nang batai phi ni marla ki jong ki jeli te phareng lam song thu da kumui ki hiblu ki lam song thu da kumui ni khasi dan da kawai pada kom song thu wat da penan kam makna da ka kantin tengah clear ru kata ru ka ya than nama da penan kam tengah clear mu dan ka tengah terai hadin ka tu u la da tu shendang udang li song kha shwai kum ka tu ku u li song kurim kum ka tengah clear nei handre kum hakani ka por kum ni habanya kandu kum ya ka kies ka jong u Jacob kam dei bang mu u let ban ibhai kita hindi de kini ki tengah terai ki jong u ki ba ai Ki banyat ki ba ai pa dei tu ki syakri ki long ki tengah ki ti long ka bu jing ye nginyo kum no mengi ha ka jeli jong ki khasi da ka cha kam ta tola da dei kum hau Abraham to Hagar ka hab biang ka juk makis jong Jacob ina syukran tan ti dawan pa dia kanika kum kanika Ketura kala khlat ka Sara akhlak. uli syong khaya ka Ketura ti ketu pa dia ka long ka tengah em tingin ong tengah clear ka ni kum no na long ha ka jing kan kasi kala kata nomor wakati kala de khlan ti long ka bujeng ingi binya karan ya kata ka benta Impa juk kenal syal perkat mo, nyamar ba dalam akhlak ka tengah. Kayak bang ngaji asno gini jeli jungi tu kalau mau ulang lang lai lo itu
orang ba nai tabot ko makakir jong Abraham kelat khat ka Sarah dak je perkhat jong itu long lain doi tu salai cek kitura te kat ban ong pak kitura ka di tengah clear ni tengah dak ko moi pat nang nai dak kai ka bang mut ban ong ni ka long ni kan ka jing ong jong phi ka ba shai ba ha ni ka jing kran ka long ba kum ka jat pen riu Hebrew ka dan yala ka chong karkom Kerdan juga. kerdan juki la ka san perkhat juki habe de ka ni ka pak ngimla man ya penya day la ni penya jor ka jong ni ki khasi kita la ni jong ki pharang bat ni kemudian ka shai ni program ka jat pen riu Hebrew ba ka taro hakitu ki por ki jong jong kane jong Jacob jong isu mot kadan la jong lesi mata kala akal la Tak long hak itu por ngimpat ya kendu ya kasin ke ba 8 bet ya bakum kita. Kampat sim dan ngimpat ya kendu hi. Ti wat hak jeli ke jongi kum ki kasiru. Ngimpat je keren. Long nak ikut ki bang ngayok ban pule ngampat ju yo sngo. Long kampat rung hak jengmu jemberkat ya kaban perkhat ke bakum kini ki jingja kan. Ti ngam tip yo kini ki bayar pet ki yo kila ya don ki jing tengku ha ki jing puli tila da ki ya la ban ya share lam ling ba jong ki comments ki jong ki te kan nong ka jing kerku tambah long na da share ai bat ki jing kershan ki babiang kai ni ki kot ni ki jing thu mono ta tekan kamera kabamut ko mo pi ong itu session ki series syahmat ki session syahmat episode syahmat ba hado kat ni khlemat ni apuli nai ani kalau nong boleh pun rio ni apa itu khat khat saw kabamut 4 semdan kan no kono kadak kepala penbet berhenti habe dei ba syong kha tamu laban ong dak kira nak tien kham khol tien klim kampat rung hado bentar hado kan ni khat saw khat tak long ya kata kerdan ngimpat je kendu kampat don ke bangi yo menyekren ti yo kala don ru tambah kampat rung pada kum ke bentar ke ban kedau ya ka jing teko ha ka long yang urusan nginum nut kan nginum pat kedat nginum pat kenyat ya kini kanang ni syatai kamu ngin ong baik ba ko mau pi ki series bi khmat la dep ki session la dep ba haduk ta pat don ulan yu ba wa shai ba ba pen banyak ni kadang la ban pediang kan Hakan ni ke episode ke banwan ngin yakhmi seir la kadau hung tu ya kini ki khun cenrang ki bahir pateng na uniu seir bat ka khun kan thai ka we ni khun kan thai kertengka timna iya no ti long hang ni puling ibom yo ansar reha kaju kal nang pada ka kadon dei